Naku apa tip siapang cumi. Gak keren pat. Apa nom si kelayang ah? Kikubor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Presiden jong ke HSPDP ubah KP Panyang ulai thu bahaka lai potrik ujeliu asapun rio. Ke sarkar kelapinmi ia ka jing penbena baka regional committee kan sedang no banyak keren penbet puat berka Assam. Na ka benta ka baar lani ka phase 2 na ka benta ki rio tili ke jakaya kajia berka Assam kata ka langpi bodwar nongwa Mautamur Desh Dumiria Block 1 and Block 2 berka Pesiar Khanduli. Uba Panyang uloong baka jinga keren halangpi kin yang hakisan tili kiman kata kat kum ke jinglong jingman nadu ki por hendai ba manu balong terai ya kajaka ka jingbun kinong song snong kata ki khasi ki garu ni ki bamde ki khasi ka jingsngau kinong song snong shanu ki kwa banlen sha Assam ni Meghalaya ka jingjan jong ki office sarkar ba ka jingpruit dang yaki put ki sam nadu menshwa Ukerman ba lingba kini ke jinga keren ansala ban pendrung hakamap ba ka Meghalaya kan yo ya kamap ka Papura namar ba baro shikata kini ke jaka kim hab hakamap jong ka Meghalaya. Pagidon katuk ini ki kam ki baka parti kwa ban keren kwa ban so seki dui jong ka parti le jong ban seki ba mustong le jela ka ban kong ai kwa ban pau ya de ke ji de ka kam ka boundary top mit Assam mo na kalian juga ke parti ke baju yang barabor ke judan hakini ki manifesto juga parti ya ke matre kam jongka ke bandingkong dari bodari nadu ki por ke menswa badan don ki presiden barin mai joping ba terter du minta te na kalian juga parti ke badan lang minta ke MDA government aku ba mangingi long kum ka way ni ki partner ni ka alai ding pen pau ni sumu ko khau ya ka sarkar ding ba chief minister aku ba mentala notify ya kan ka phase 2 talk bat ka Assam gure ko usam di ni tip banginan don sakumba ndrutli ki sector mo ngani ki area te hakani ka notification ka ba ang mission haka laibotrik jong June jong ni kunai June bana badap te langi ibiang ba kidon hani likely ki regional committee ba ka sarkar kala constitute ke bari ka Rikhoy district ka West Khasi Hills district bat ka West Empty Hills district te hagwile bat kani nakaliang jungi kum ka party ka baju raise significant issue but hoi ki way pat ki stakeholder ki lakban bang kum ki NGO yani ki way pat ki political parties ngai ni ngila shushim kumba ka party ka yeng te ka jing thu jungi bandan bagan ka sarkar ko long ban ndek yani ki mat jura ka party ka dan ban ra lang ka sarkar ya halor kani ni ban pau ya ji sungu bat ka jing ai ko be ka pang yu honorable chief minister ba kumbala kren nadu nen swa ka election jong ka Assam ba indalakut ka Assam assembly election kamut bakan sadon biang ka jipteng ya kani ka kam te kai ka bangi kam stu tanat dalong ba ya kani ka phase 1 ka baladep ya chakrang da ka da kini ki atli di jela te sa ka phase 2 ho ni tip kilong ki chaka ki ba ki ba thain ma na mar san pus nem binshwa ngimla on pendep ya kani ka jipteng put te henrei nangis kem ba kani ka sin penyak dari penbaik ba ar kala bandong ba ngidon ke jingkremen banginang la susu ban penbaik ya kini ki industri sektor te kendia ru ngakwa ban kren mariade ngahap hagani ka West Khasi Hills regional committee jong kala pi sektor te ngira songkumen nai ru ba ngidon hangni ki santli ki mat ya kren mo ki 5 course of principles ban ya kren ya kaneka bedai berpurusan kata kalong ba halor ketu ka bangi ongka ka baka weni ki mat kadai ka historical perspective nanta ka
kabar ke yang hakane ke ethnicity of the local population, kabalai ke contiguity with boundary lene ke jing ya ibiang di markaput kabasaung yang kata ka people's opinion lene ke perception jong of the people living in that area basan ke ki ong ya ka administrative convenient Nampak nimdai ban klet ba hadu mentahi ya ka official map jong ke Meghalaya pinlat ba borok artili ini ki jaka ya kacia kimdang hak official map jong ke Meghalaya ni ke parti ba Nagaland la de rungan suplen ya kata mo te kapamot ba ni ngek ba kaneka sin penbaik ba mentah ngin yo no ya ka official map pura jong ka Meghalaya kaba anom yang maklasu yanu inuru bat bakan poi ka final settlement te halor kani ka pang bangiru gidon hapo ka sektor jong ka lampi ni kermen scam bagi ki santeli ki mat jingya kren kan yarap shibun yangi ki pai ba hakate ke sektor bangila banyo ya ka jingkermen ba ki bri jongi ki trai muluk ki jongi ngala pandong halampi sektor kin yo ban donno hala ke jong kari kasi pai le jong kata kadai kapa ni berhenti hatu jaka jong ong bangim don ka map ka bamut ba ka map ka bangila don lepat ka klem kentup ya kini atli kecil ki jaka ya kerja ka bamut ba nadu bangi ya le ya ka state nadu ka sub state ba pan bana ka nai spa Hyundai ka state berpura ka nai spa ni puat ya kini ki jaka la syai syawar jong ni ka map dan jong kata ka state pertama ka Meghalaya ka bahag jing ile ka state baro ki jai bandri khasi penar badgaro ki community ban nduk kata ka wai ka state pertama dan da ba kawan pada ka tu ka state sub state kadang biang nama baro ki Israel khasi state dan ki tu ki state ba mendai mo ki de bandon ka tu ka state pertama dan ki ka tu mo state Meghalaya ka bandawang ni ka state ka nai spani puar the North Eastern Reunification Act 1971 pinlak untuk bala notify state jong ka Meghalaya tang ya Garo Hills district pat ka United Khasi Hills district ka Khamdan chu ki hima Minswa hima Hyundai nak ta ka daw ka jing state jongi kami yo kat kumblang mu ka kino yalam jongi ni ka jamu ki paiba jongi ngimsom don ka jing pembek thmai ki pu kanang ha bi ha ki district ki Hyundai nadu ka por phren bala ka sorasa Pemong hak kata long kajikli badai dari halampi sektor hi ni belakang dan mangidon ki kasi ngidon ki Garo ngidon ki Peli tenrai la dengan kren pada hang ni kadon sa kata historical historical background dan ni ke bagi orang ka historical perspective mo babu te omlah ban len ba ki native dan ni ki nong snong ki ba tenrai mo ki dei ki kasi hi hang tu nadu ka por phareng pos suka rasa hadu yo jala te ka voice lene ka sur lene ka opinion ka lomba ngangek bangin sim hi ya ki trashnong ki trai muluk ki banadu ndain thai te ka bagini ki pali padengim na hi banlen ki de ki migration ke bawan dang hadin ki wan migrate na ki we ki chaka na ki we ki district jung Assam ka leng sa ka tu chaka te himrei ya ki ru akaliang jogging yang percaya kata kebakin don makin taruh yang don lepa mereka kendau ke siap ke sensar ke bisa kan long hako jogging ke cek mereka kepada hop ki native dan tribals jadi kasur jong ki babun balang hi kan long kumta tenrei dari sim ya kasur ini peli tengah net ba kam dei bagi kwa Meghalaya kata ngisai ku bagi penpau ku bagi express mo naga Porsche ko tenrei ke jingdon ke majority jong ki trashnong ki trai muluk pat kasur ko baklai jong ka jabri ke jungi khamtam ka long pe ba ni le ya kanila palak sampung ko sinem te ka tahi ka dei ka ba pri thu ya ka jabri jungi apo lang pi ha ka samru bat ka jara jong de kum chu ba ka dei mangi trai muluk ki be yeng man wan ra ki ka jaka apo ka
kamdan prediction kalong ba hadu manta kasni ya kini kita kaya kajakin pat lahap haka map official juga mereka ya katahi ngele ban hamno kan bala kam dai le ba kadon ke dispute gumut ngimdon ke kajing ya dawa kumbe urusan kajing sisa kalong ba kadaw ba da ba ki sawan poi bul ki ne pri to kidon ar teli ki jawi kasem kat knais pa prapun reu prapun yo kadon katu kajing yakhi jong kajing lam ka kesu movement kasinon kasimo kala tak bhagi to baru sodom kini ki jakai to wes kasi sele ki phet na gitu ki jakai ki ba dei kum ha merang area ka nongsta area ki rendo area mo te na pa ki phet ki le chatai sha lampi na ma kalang ha ko ka jakai no man's land na ki over this area yo ka protection na ka soka sa ti nakata ka daw ka jingwan hang tu ban bu ju song de nakata ko kabar bare ka sem 8000 sipauru tingi pen ngekhi mangi halampi ban wanra ya ka neka jingban bepu ti hang su ko poru kadang don sa koi pade ka ko perkhat jong gini ki kharni pri na ki dang lo minority ham duna shu ko porte ki ko ai ka jing skanya tarai di sekolah sam kamu nak banlen hi baru tu kepor ke pensiun ki babun ba ki parlok na begini ki wipat ki jaka ki jok asam ki wan salam tirai ban justify ya kata kalau ba yang nyepait na ka sensus mo isi ke sensus yang asam mar kalau dispute ke kil ke don hangil ke don te pitpait na ka sensus san punyo asam puwei katnais pa andre puwei katnais pa new puwei mo Umda dar sendiri dispose nanti, te hang tu pension ba, kidang ton, kidang wan, hasen, dan hadis nem di ba, pada slim ha, lain no, kikat tu kadang mote kila don nadu isnem kat kena ispa reposan, kena ispa repora, dar di besok, kuti tu cakap, anda kita pun hi, la banlen, laru ban penting kenapa, lada wat hak sensus juga asam. Ngatharai ba kidang don tang hakini kisnem arjar wei ni arab wei lisi karwei ko mara don ba kata gade kajing tikna jongi ba ni shong mangi ni sa mangi bat ki jaga jongi kata gade kajing sha manila lawa ka soka kata bat clashing ni kam tinggal long ready nadu ka district administration ka public opinion jong kisnong bar khoi nadu kene ka phase 1 phase 1 ru ada pha ye ki kot kisar ki pai ba yo ki shong yo ki himar de ya ka jin mon jong i bandon hang ni ada submit ye ki kot kisar stang ba ngin yo pan bu lese ka public hearing ne kadu kono ka ba ka regional committee ka sesi tamba ki pai ba jong ka thang ka ready pan ya ken tadi pan ye ka sur lani banyak tu ya kata historical background lain hai kalau balai terima kasih nanti kata jinglong ke ethnicity ke jepang ke belalu lain hai kalau nak tu dari ke perusahaan teli gini ki kriteria lani ki principle ke ba kene ka jitu berput ke buan ni suatu saya bangi medok ni santi ki ba ki bu maki historical background mo nanti ethnicity mo people's opinion mo anta kata ki orang ka contiguity of boundary administration convenient kita berkait ni nilong nimi marbalai la san pusung tam ka administration le u kasi tung nang tu le de pen kata kim chu le wat ban ai ko FIR sha ki bo sarkar don ka polis asam wada kita nang tu jang ke development ru ngi sim nang tai ka jing te boru ngi yesim manta sha tai pi kum kita ke lagat notify kum ne ya ki regional committees te kene la ka do hi ba ka jing ya friend kanang ya no sha te man hagini te don de ki notification jong ka jong ni regional committee no ma ka put no so ka sam ru wan ka wei pat wada di keju ka sokar di mental di notify te nang ba me chief minister wala kan shai ba bat ka soka asam kala don lepa ha ka jing ya mil ban te sakan
kini kan yai tambah kan yai kan kat kejing ya sungsu jumlah lamba kesurasan parameter kapiang yang ulang justifiable ni apa bukan kasih hills area lah ni pokoknya. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.